Kani gadega Patisi TV, bat pidang pek yaki kubor baman kasni. Ki Jingkyrshan jong United Democratic Party jong Mawlai Constituency hane kasngi ka arpsau tarik urampang kila poi di hajar ngut ban senra neu kertong jong ki hagarali haga bakila Ïaid saudong Mawlai Constituency. Yakni garali jong kertong kaseng UDP uba Embhahlang la sedang nak yengsa jong u haga babaro Jingkyrshan jong u kila kendu alang hanehu. Day nang ni bakila Ïaid ringkat baro saudong kasnong Mawlai ringkat kaput ketem garwai kasiau bat ka kenhoi kerisa pan Jingkyrshan ki Paidbah jong Constituency ban jet yu kertong jong ki syaka yeng dorbar thawan jong kejela.